Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Namar ka jing nang porstat uknyang jing pang COVID-19 hapo ka snong pendeng rai. Nagaliang jong katorbar snong pendeng rai kala penjari sendon daga lockdown ka basisngi lentar habaro ka way ka snong bom sibenta ban telakam ya ka jing porstat uni uknyang jing pang COVID-19. Habaya keren sikilat pathai kubor nagaliang jong u assistant secretary ha ka arko pratri kubnai tung anazar arko way ka dorbar snong pendeng rai uba wan lat kerpang yaw pniaw ulaong bakani ka jing penjari daga bakhangdam ya ka snong baro ka way ka longru kumban ai jing hikai ki pait ba nong song snong namar ka ladon ka jing shim sting jong ki nong song snong ban bod yi ki kendon ya da balap tha daga tanat ka kot ka khia uba yaw pniaw ulaong ru bahaswa baka snong kan simbyang ya ka rai ban khangdam kan hap ban pet phu swa ya ka jinglong jingman jong ki ba yebet ya ka jingpang la ka keu ne ka hiar bat kane ka jing rai khangdam ka snong pendeng rai kan longru kum penuksa yaki waipat kisnong kenang baki patbanong song snong kinam simsting ula ongru banagalyang jong kasnong pendeng ray kala pentib ru sa katanat ka kot ka khia bat kumju sa deputy commissioner ka West Khasi Hills district nagabenta ki jingbit jingbiang jong ki patbanong song snong snow ban pau ki jing snow khia ka sim namar ba abade bat kani kasni barok kawai agalian jongi ka snong lachim kia kalat na benta banya dai le nang jipang covid khandai la to ba kani ka bani ai ya kani ka lockdown kani sni long ampun ka awareness ki pai ba nang snong amar bun hakini ki banai betayo bladap ngindot chu kata ka social distance tum kinong snong kamtam kabang yak niyang teng ngin klat ba ngin hapan burom ya ki wepat re namta kani nagaliang jong snong le syong pakhat menin atko santri dak step committee kabang hap ban telakam namta kejinget jengbiang snow ban terparu di snow kuman nangi mana kalian jong di binti jong snow rekat bati samla jong snow tiba long di nata spot clock jong penang rei di yok ban snow hilang rekat iseng long kini nang bangin la ban telakam nangi scam ban nangi kama nagaliang jong snow ngin haban pitu ladang idon kam ban ai lockdown biang dengan rei ngengej ba dakane ka jing ai benta kasni kalong kum ka awareness program ye ki kunsno kun hau bat kan along ru ka we na ki nuksa ye ki we pat kisnong ba imat ka don kamengi ban ai structure khndiat na ga ba dei bat kin jingkiu jong ne khnyang jingpang tenis kem kum ha yon no stoin ru imat ladon kam po yo ko bakan thop ki nadu na state bank adu ha jan nondeng kuntu mi ba pai ba teng iklat no lebe bat kidon ru kibreu kum hang ne snong jongi kibalik thitang yo waidong chi kenten ki syong baro chi akan tala kenta kani ka pen long ka pen Haroi state imat yo kan kilek di sha ki dukan hapo snong isyong da ki lai sau kanta nimla ru banlen ba haki jaka yale komen yale subha menin ha sni sajan choldon ka yele kai jonggi kun samla jong snong idon ru ki bayo positif tengi haban perkhat habaro kiliang teng snow shifting ru namar ba ni hangne snong penang rem dei tang ba ni pej na ni hapej na baro kiliang amar kedon ketika FCI ru kabadai ko we na ki ngila banong mata hangte ngila ai containment sun ngoi ki yakit ya ba ye ketu ndrei
Itu kinungkit nung ba parok mentang ila buah ni school singkuta primary. Ya kulai ru dia paris tungkat pada di sister long headmistress jong ka LP school singkuta ba ila syak yang ni ka snong bangin penunkam na benta ki jingbet jingbiang habade bat man phasa ya barok itu kinong tre hang te FCI. Nama kumolong menta way na ki test menin ba way na si officer hante ubade depot manager dengan bakla I layo positif perangkat bat arngut kinong ke tray balde kinong kit kau di kiniru ngila le da ke bang pasong kerpang bat kitu ki bompat test ngin sa test la shine la sisni nagaliang jaga snong ngila ya pasang ban ya kontak bat ke health department perangkat bu deputy commissioner na bentar ki jingbet jingbiang tengai scam ba da ke bang ya nga kermen ba ki nok snong da ke bang ya snok tilang kadai ke ba kan kongsan wan rakyat jing job na beta kanika jing dai lam covid handai di ni komen ru ba lombakan ni ka janmit nilapan ong ba na ka liang jong video kula wan ya kaban I awareness program lengba ka balik daga tunggung daga ba kin yo ban penbena ban pasukru habede bat nyang jingpang liang jong ni kinong dalam jong kasnong rekat bat kisamla electricitom na liang jong kisamla bat BDP jong kasnong mila leka ai jing maham ru ikikan ko snong bat ngim syasyu ba niabam ban yeshong tu ya tiba syong kidukan tigla pasong do tagadega bang sultanat bagi dukan ru mentagi ya trilang dan baru di kejingkling ili ai nyewaje adu sawaje janne kadam pat ke idiang kane pun yang haban king bar le ta sawaje hangil snong penengreng imla syuban li kidukan kita kalau ngejing tentu ipai ba nong snong pat kamtam ya ki banabar snong ru bawan hangne snong penengreng bakin semua haban dale pikir bat ben gurom lem namata kajing bahajong ki him dei na benta jong